Kashiti upol sigi Galatia kalanong kabalay. Aki Galatia ki babid hato uwe bala pentame yapi. Haba hapersya ki kemat jong pi la pen isyen na yu Jesu Christ bala sa narfna yu. Tangkani gen ngakwa bantip na pi. Pila pediang yu mensim da ki jing le ka hukum. Ne da ki jing pen pao. Ne da ki jing pen sngau ka jingen. Hato pilong ki babid kata-kata. Haba pila sedang hau mensim la pendep mentaya pi hakado. Hatu pila syak lena yabun ki iru kata-kata. Lada shisha kalong lena Namar kata uta uba ai hapi ya mensim. Baru ba le ki kamba apedeng jongpi. Hatu ule de ki jing le ka hukum. Ne de ka jing petsingau ka jinget. Kumju kumbau Abraham ulanget ya ublay. Batlanyau ya kata hau ka hak. Namar kata tu pintip bagita ki bana ka jinget. Kita ken kilong ki kuno Abraham. Bat ka jing tho haba kalayo lupa ba ublay un penkesan ki gentle de ka jinget. Kalayo tu lupa ya ka gospel hau Abraham kada ong. Hame on kerku ya ki jat penriyo baro. Kum tate la kerku ya kita ki bana ka jinget. Lembaru Abraham ubanget. Namar kat ki balong na ki jingle ka hukum. Kilong hapo ka jing tem ken. Namar tho long bala tim ya uway po uway ubam yaine. Haki ki baro iki bala tho haka kitab ka hukum ya kaban le yaki. Te ba onom penkesan yanoy nuru da ka hukum hak madublay ka pausyen na. Naba uba hok unim da ka jinget. Te kata ka hukum kamlong na ka jinget. Henry utau ba le yaki unim haki. Ukres ulasius pa angi na ka jingtim ka hukum. Da ka bala penlong ya u ka jingtim na ka benta jongi. Namara tho long bala tim ya uway baro ubas dien haudien. Kenang ba ka jingkerhu ka jong Abraham au Kris Jesu kan ya wan haki gentle. Bangin ya opdiang ya ka jingkular ya mensim da ka jinget. Ko para banget ngakren kat bakum ka rukam kibrio. Lada ka long tang ka jutang ubrio ru. Habala pen scam ya ka omdon uba pendamno ya ka lani uba penlang haka. Ti hau Abraham la keren ya kiti kicingkular bad hau sembah jo ong bad haki sembai kumba syapang ki babun Henry kumba tang syapang uway bad hau sembai jongme ubalong Christ. Ti ya kani nga ong baya kata ka jutang bala pen scam menchwa do ublay kata ka hukum kabala long saus pa life host nem hadien kam pendu no kat ban pendena ya kata ka jingkular namalada kata ka jing yo kenti kalong naka hukum kam long shu naka jingkular Henry ublay ulay ya ka hau Abraham da ka jingkular ya kaban leite lalong kata ka hukum la ya ka hadien namar ki jingpalat hadu banda wanu ta usembay hau bala ya kata ka jingkular bala ya ka daki angel haka kiti uksiang te uksiang umlong ksiang tang ya uway Henry ublay ulong way hatu kata ka hukum te kaya persya kiti jingkular ublay om kumta na malada lala ka hukum kabala ban penim da shisha ka hok kadalong na ka hukum ken Henry ka jingtho kala kang khop iki baro apo kapop ba on yo ya kata ka jingkular ka bana ka jinget hau Jesus Christ hakita ki banget Henry habam 41 kata ka jinget la set yangi hapo ka hukum bala kang khop yangi sya kata ka jinget ya ka ban sapen pau hadian kumta kata ka hukum kalalong ka nong hikai jongi banyalam yangi show Christ kenang ba on penkesan yangi da ka jinget Henry minta balawan kata ka jinget ngimlong syu hapo ka nong hikai namar pi baro pilong ki kuno blay daga jinget hau Kris Jesu namar kat ki bana pi ya ki bala penbaptis hau Christ pilakup kenyo Christ omla don ujiu lemne ukrik omla don omrao lemne ubalait luot omla don shenrang bat kentay namar pi baro pi along uway hau Kris Jesu telada pilong ki jong Christ kum tate pilong usembayu Abraham kinong yo patengken kat bakum kajungkular